Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Shillong, it's been too long. It's Ronan Keating and I am coming back to India. Finally, I will see you there at the Cherry Blossom Festival, November 19. The smile on your face lets me know that you need me. It's the way you make me feel. It's better than I've ever known. Hagabri but ata kabanta nagaleng chungi ki noilam chunga chenam ngi khlamlong ngi khlamdei ki ba khlamokor ngimdei ki ba khlamokor ngi la panbana lengba press conference hakikot khubor kabangi khot sngoba ya ki parari ki khot jong ka jaj mriu ki batrei ki bakta ki badon ki haki kambala ki jongki kam office ki jongki ki badon hangne po dewi kata kare ka appeal kabangi la khot yaki but omdei tangata ngila pha ka city officially shaki shaka neutrap Delhi ASEAN nang ta ngila pha ru ya ka officially letter shaki noilam jong KSU bargene don banta bat ngi hakne ka singe bunta henrei ngamtep ka daw but lese ngila banong ba akijing bon kam ka jongki lani ngamtep begene ki daw penlong ki bakinomwan henrei ngishim borbor ngishim kumta ba habangia ya kelenti ke bawah ngimdei ban khmi lenti than bong ba kinwan kita ki bosong hakane Delhi kinwan ban support yangi nani ki bosong saudong jong ni ke jela Delhi ke la mani simpatani hendai hakwe kisngi enda ki yo ya ka jing angnot ka baskam ke jungi ngila banong klamartien ba kinwan iso patngi bat kumalong menta kidon ki perlok sengbalang nang dak buburom ya we noilam juga HYC telepon cenga wong baklang kan sedon kapor bangin kelet no iki borok henrei dak we kesur jong gajat meriu nginwan baniki angni Delhi kata ka di message ka ba ngiyo mensiem ku minang lam jong gajat chenam